Sa shisien biang pat nga ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit ba la pynlait khnang ïa ka por ka jong phi ïa kaba phin ïa don ryngkat lem ha kane ka jingshakri lyngba jong kane ka Zoom app lane kane ka shakri online. Nga ngeit skhem ba phi don hapdeng jong ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi shimet bad kumjuh ka ïing ka sem ka jong phi. Bad nga ngeit ruh ba U Trai un nang leh ki kam kiba bha shuh shuh na bynta jong phi kat dang mih ki sngi, kat dang mih ki por. Te ha kane ka por ngin ïa pynleit jingmut ha kaba ïadei bad kane ka jinghikai na kane ka ktien jong U Blei kaba nga la lah ïa kaba ngan pule mynne, kata ka long na ka jingthoh jong Markus ka lynnong kaba 12, dkhot kaba 41 haduh ka dkhot kaba 44. Kaba kren shaphang jong ka riewkynthei kaba noh ïa ki ar damli ki jingai jong ka sha ka kam ka jong U Trai. Ha ka jingpuson jong nga bad ha ka jingpynkhreh jong nga bad ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong U Trai, nga la wan sha kane kawei ka phang pdeng jong ka subject jong kane, na kane ka khana, kata ka long ka dohnud jong ka jingai, ka dohnud jong ka jingai. Ban sngewthuh ïa kata ka jingkordor jong ka dohnud jong ka jingai na ka bynta ka kam ka jong U Kynrad, ka bha shikatdei eh ïa ngi kaba ngin pynleit jingmut halor kumno U Jisu u hikai shaphang jong kane ka mat ha kaba ïadei shaphang jong ka jingai. Ïa U Jisu la ithuh da kine ki briew ki bym ngeit, ki bym pdiang kein ba U Jisu u dei U Blei. La ithuh da ma ki ba u dei uta u nonghikai uba tbit na baroh ki nonghikai, bad u dei ruh uta u nonghikai uba shyrkhei ha ka rukom ai jinghikai ka jong u. Hooid, ngam ïa pyrshah ïa kata ka jingkren ka jingong ka jong ki, nga kubur lem ba ka long kaba shisha kata ka jingong jong ki ba U Jisu u long nonghikai uba tbit haduh katta katta. Haba kren shaphang jong ka jinghikai jong U Jisu, don ka jinghikai jong U Jisu kiba ngi eh ïa kaba ngin sngewthuh. Wat ki synran jong U Jisu ruh ki shem jingeh ïa kaba kin sngewthuh, haduh ïa kaba kin hap ïa kaba kin wan shajan jong U Jisu da kaba ki ong, to batai ha ngi ïa ka jingmut jong kane, jingmut jong katai, jingmut jong kane ka pharshi. Te phi peit na poh Mathaios lynnong ba 13, dkhot ba 36, ka ïathuh shaphang jong kata. Don ruh pat ki jinghikai kiba U Jisu u hikai ki long kiba suk bha ban sngewthuh. Ki long kiba suk ban sngewthuh. Ka rukom hikai lane ngi lah ban ong ka style hikai jong U Jisu ka dei kawei na kaba pynlong ïa u ba un long uta u nonghikai uba shyrkhei lane uba tbit ha kaban hikai. Long ba U Jisu u lah ban wallam ïa kata ka jinghikai lane u lah ban shim ïa kano kano ka jingsneng jingkyntu, wat na kano kano kaba u ïohi noh hangto hangto hi. Kumba long ïa kane ka story lane kane ka khana lane ïa kane ka jinghikai shaphang jong ka jingai jong kane ka riewkynthei. U lah ban ai jingsneng noh hangto hangto hi da kaba shu peit noh kumto kumto hi. To ngin ïa ngam mynta sha kata ki thwei jingpyrkhat jong kane ka khana kaba la buh record da ki arngut ki nongthoh jong ki gospel kaba long u Markus bad u Lukas. Ïa kaba ngin ïohi na ka lynnong kaba 12, Markus ka lynnong kaba 12, dkhot kaba 41 haduh ka dkhot kaba 44, kaba ngin la lah ïa kaban pule mynne. Bad na Lukas ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba nyngkong haduh dkhot kaba 4. Ka jingpynleit jingmut ka jong nga ka dei ngan shim beit na ka jingthoh jong u Markus. Te ngin ïa phai sha ka jingbatai shaphang jong kine ki kyntien jong kane ka khana kaba la buh record. Ka khana ka sdang da kaba ïathuh kumne, ka ong ba U Jisu u shong hamar pyrshah ka jingkynshew. U Jisu u shong hamar pyrshah ka jingkynshew. Ka kyntien jingkynshew kaba la thoh hangne ka thew ïa kata ka jaka kaba ha ka temple kaba don hapoh Jerusalem, kaba ki briew ki ju buh lane ki ju noh ïa kita ki jingai jong ki sha ka kam ka jong U Trai. Kane ka jaka noh jingkynshew ne ka jaka ai ïa kata ka jingkynshew jong ki ka don ha ka phyllaw jong ki kynthei, lane ngi ong ktien phareng ka Court of Women. Lane ngi lah ban ong ka jaka kaba la tei kyrpang khnang ba ki Jiw kynthei ki lah ban rung shapoh jong ka temple. Tang ba ki lah ban rung tang haduh kane ka jaka, kim nym lah ban rung tam pat shapoh jong kiwei pat ki jaka, lait tang ki shynrang ki lah ban rung. Hynrei ki shynrang ki lah ruh ïa kiba kin rung ha kane ka jaka, kaba long kein ka court lane ka phyllaw jong ki kynthei. Ki lah ban rung shane ka jaka bad ki ju ïa ai kita ki jingai jong ki sha ka kam jong U Trai ha kata ka jaka. Ha kaba kut jong kata ka kynroh kaba shaphang sepngi jong kane ka jaka, katkum ka khana pateng jong ki Jiw ka ïathuh ba don 13 tylli kita ki synduk ba la shna ha ka dur ka dar jong ki turoi. Ba dei ha kine ki jaka ba kine ki nongmane Blei ki ju noh ïa kita ki jingkynshew jong ki ïa kata ka pisa jong ki, lane ki ju ai ïa kata ka pisa jong ki. Katkum ka Mishnah Shekalim, ka dei ka Mishnah ne ka kot commentary jong ki Jiw shaphang jong ka jingthoh jong ka Testament kaba rim. Long ba kane ka Mishnah Shekalim ka ïathuh ba kine ki jingkynshew kaba la thoh ha kine ki synduk, lane kiba la noh ha kine ki synduk, ki dei na ka mon sngewbha jong u nongmane ne jong ka nongmane, ka mut ki lah ban ai katba kum ka mon sngewbha jong ki. U Jisu, long ba na ka phyllaw jong ki Jentil, lada ngi peit na poh Markos ka lynnong kaba 11 dkhot kaba 15, na kata ka phyllaw jong ki Jentil, namar u ju don barabor, u ju shong barabor ha kane ka jaka, namar u ju hikai paidbah ha kata ka jaka, u rung sha kane ka phyllaw jong ki kynthei bad u shong ha marpyrshah jong kita ki jaka kiba buh ïa kita ki synduk dur turoi, ïa kaba noh jingkynshew, u shong ha marpyrshah jong kata ka jaka. Nga ngeit phi la sngewthuh ïa ka context hangne. Te ngin ïa jam shaphrang pat. Long ba katba u Jisu u nang shong ha kane ka jaka, u la khmih kumno ba u paidbah u noh sbai sha kata ka jingkynshew. Nga kwah ïa kaba ngin ïa ngam jylliew halor jong kine ki ktien khmih, namar i long ba donkam ha ïa ngi ba ngin sngewthuh. Kane ka ktien khmih ka dei kaba la shim na ka ktien Greek, theorioi, ne rioi, lane kaba don ïa ka thymmei, lane ba don ka jingïadei bad ka ktien theomai, kaba mut kein ban peit shin, ban peit bniah. Kane ka ktien khmih ka shu mut beit ka jingpeit bniah, ka jingpeit shin bha. Da kaba pynheh ïa ki khmat phyllaw phyllaw, kata dei ka jingmut jong kane ka ktien khmih hangne. Kane ka rukom leh ka jong u Jisu ka ai ha nga ïa kata ka jingsngewthuh ba u Jisu uba nga mane, ne uba ngi mane, u dei U Blei uba peit shin bha, uba peit bniah bha ïa baroh ki rukom leh ka jong nga jong phi. Wat ïa ka rukom ai ka jong nga jong phi ruh sha ka kam ka jong u, u da peit bniah bha. U da peit bniah bha. Kaei kaei kaba ngi leh, la ha kaba rieh lane ha kaba paw, u tip lut baroh. Ym don kano kano kaba U Blei um lah ïa kaba un tip. U tip lut plaiñ baroh. Kaba kham sngewphylla shuh shuh. Lehse kane kan sngewphylla bha namar jong kito ki bym kwah ban pdiang ba u Jisu u dei U Blei. Kaba kham sngewphylla shuh ka long ba u lah, u don ïa kata ka jinglah ban ïohi ïa baroh ka daw kaba pynkhih ïa ka dohnud jong u briew ban ai sha ka kam jong U Trai. U tip ïa ka motive, u tip ïa kata kaei kaba pynkhih ïa ka dohnud ka jong nga ka jong phi ba ngin ai sha ka kam jong U Trai. Kane ka ai kata ka jingmaham ïa nga bad phi ba ngin hap husiar bha haba ïadei bad ka jingai sha ka kam jong U Trai, ngi ai kumno, da ka dohnud kaba kumno, ngin hap pyrkhat bha.